Na Rympei U Newsroom, ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Katum ka khubor balayolum uchal bha muksor ubashong shnong ha Lad Rymbai dong pokti East Giant Hills District ulaja no nadu ka santrik jong niu benai araja apun riu katkum bala pentip ki bahiyeng hasem jong ulami na ka shnong ha ka artarik jong niu benahi ha ka por kum bakhat wai baje menmit da ka jingthmu ban leit cha Bengaluru ban leit wat ya ka kam ha ka ba ulai yat lentiru da karel ka khubor balayo loong balay ikat du ya ha ka santrik ha jolar petai junction railway station Tamil Nadu ha ka por ba udang kren phone mau hadin kanipat amdon shu ka jingyo ban ya kren phone baru ka phone jong ka dai ka bala switch off nadu ka tehi ka sngi nakaliang ka yeng ka sem kala leit pentip sha ka Lad Rymbai police outpost yakani ka jingja jong chal bah lakan turu ya kinu ki bayoi ya khantam ha ka than jolar petai junction railway station ni ki jaka ki badan shajan ban sngobha ban phone lem hakini ki number KSU Bengaluru unit nyau na not san not khandai san riu nyau la ne haki bah yeng hasam how new number riu na not khandai wai lai nyau san sa bat ru ki la ru ban pentip shaki polit ka Lad Rymbai police outpost Khublei Shibun.